kajingo bat kapuram ni shublay ubaju yalam nanti kajing kajongi iway piway agipor kiblalit no bat haduk kani kelemat ka pemerintah baling ba kani ka Good News TV kabangingi yo man kasni man ka step ya kani ka division dia kani ka por komisya kriu berit jong blay ngayeng bat banyak selok hapreng jong ngilang baro ngai ku blay ya baro ha kerteng ka jong blay no prim jongi uji sukres kanong rem kabangawan manwanra kani ka por kalong na gospel ka jong Lukas kanong kabakat ka dekat kabar pau kabong kumni henrei u blay ula ong ha u me ubabit hakani kamit on pano ya kamen sem jong me name ki jong no te kilong kita ki e ya ki ba me la kre lupa ya ka phang preng kabanga wan man wan ra akan ka por kalong me ubabit uni ubri uday utaw nongrap batrim sistem hadu kata-kata balabon bon snam ujutre yakka kum unongrap hakar karyang kaba kita ki agriculturist hakijok pementaru kimla ru banyak kop ya bawa triam sisa baru tip lano bantung lano bantap bat lano makata kaslap kanwan kani kajing tibet kajong ka pelong ya kita kilingka jong baro pan pelong ya kita ki bau la pensai so na kajing rap kajong ula kela long pat ubrio ubarius pa hakata kapor bala kata kasinong bakata kajaka kaba usyong henrei ublay pat udoong pat yu me ubabit ublay ti ula penram yu sikadai ya kajing kran jong uni urus pa bat kajing sosarong kajong hakani kapor akwa bangin ya phai syakat ni ngani syakata kajing biet kajong uni unong rap kubarus pa balay baublay ong ya me ubabit hano kata kajong kata kanong rem kajong baulong utaw kajing biet kajong kajing bet kajong kasyong hakini kijinglong kiba ngan kedaw harum kumni kabringkong kalong uni unong rap baruspa uperkat ya kajing jong kasyong dor hakajing yo kenti katno kalong kajing perkat bit kajong katakaspa kamlong uksiar lani usai rupa jong kajing ubri kalong kam kodor tam yaki barok kaba ublay ula thau hakani kaperthai uni unong rap ujushania yala kajong hakaspa kapau perkat ya katakaspa kamla ban pelat ya bat ba la ban siuspa ya kajing tang naka Kamis Francis kalong Gabriel spa hadu kata-kata Henry kam pensyong nongrem ya kajing jongka hakaspa kabakadan Henry kala IT no bat baro kabakadan syalade batang haublehi kam salya kam benut ya kaspa jongka kad hadu bakar ruai kikti kikejat jonga try to shim
jing sawa mon ka jonga jing e jonga spa ka jonga jing em jonga try to shem hadin kani ka Miss Francis ka yo ya ka jingpang ka bajur penban ka kemen ka suk ka mensim ka jongka kat bau doktor ubau sumareka uloong ba omla su ban sumareka ban ka jing em ka jongkaru kansa yapno hakendiat kipor kisni kaniga Miss Francis hakajaka bakran ya kita ki e ka ba kaspa klarlum ka Henry kam kuslai daliliru yam baik hado kata kajing yap kama pade por ya kajing em ka jongka Henry kala IT bat kala yaro you try ka ong kat no snow pela ba kajing pet jonga Shautra Jisu kalong kabakloi banjan kata kam siam beno ya kata kaspa kapau kajing yo kenti jongka kam siam na setting ya kajing yap klakloi ban IT is how try kabaar kajing sarong kajing hen kor tang halade kane kalong kabahanga mai uni unong rap usngau baki ki baro ki baula le kilong hakabor bat kajing start jong u pet tang hakil lail teli ki khat kabakhat nyo hadu khat kendai kat no sen sho ki manga ki pau ka manga ka jonga sudah usngau bha ule labyang bha nadong shadong klem kajing yarap jong kiwei pat kabanta kabalai unong rap tip bat nang ban sngow ngo yo blai ulap pendap bat udah kerku kerhai u hendai so tho bau dan tau blai u bakurku ya u national dat usngau baki ki baula jo baula treshitam mat ban mensim hendai kita kijing start ki jong u kilong bet tang na uhi kata kalong kaba utau nong rap upencong nia hapo kajing em kajong u hendai ukret pat kaba ublay ujudan kalam bat u ubabet unyo ayu poi perkhat bat ken mau ya kajing don jong ublay tip ba ublay u control ya kajing em kajong u larus pa Henry don kata kajing sngongu you try ubau blay ken mau udah ong ayu kade yanga banle namta ublay namar kijing ku ba ulat he hanga so tho tep ba ublay sa shem nya kijing ken nya kaspa jong u bat yaki kam kijing le ki jong u kapasaw tep kajing em kadang long hakani ka perthei song basa kajing em kalong tang ka perthei song basa ngasem ya ngisem bauni unong rap udon kerhai kaspa kabakenja perthei udon kerhai kaspa kabakenja mensim namar kata ulong ubasuda hakajing long mensim kajong u don bat kajing long mensim kajong u ban ai ngo yu blay kumta kum ki parlok ki ba iet ki jonga ngidei namar kata ban omlong kum uni utau nong rap Henry ban ken mau ki tien jong Jisu ha gospel jong Matius kan riu lunong ka ba apri na bau breu umentoy ayu lada unyo ya ka perthei baro bat undo no
Yala kamen sim lani yu brio un yap yapli yala kamen sim. Kajingwai sam chispa lai kerkat kebakatsan bakan liu. Kisngi u brio kilong kum kiplang. Ya u ki brio babiet kum unong rap kim nang man ken kor ya kajing ki ken kor ya kaspa pertei ban ya kaspa beneng to blei unyo ya rap ya kajing kajongi lemba kani kajing ya slok hakani por bangin long kita ki bahusiar ya kajing kajongi abang ikin show ya kani kaspa pertei kalong lingba kajing kerku kajong blei chikadai namata kabrom kajong blei amen tongin bu khmat kajong blei kajing duai Sisir pangiwan khamat ka jong me lomba ka ni ka por ka bangi kum ki khon ki jong me kum ki parlok ki parajor ki jongi. Ni snow ka ni ka por kan rat ban IT ya ka jong ka minsim ka jong. Ban pet chame kan rat. Ya ki jing le bha ka jong me. Lomba ki jing ku ka jong me. Kin long ki bar sei so apo ki minsim ki jongi ki long yeng ki song som ki jongi. Ni pen banaru khamat ka jong me kan rat. Ki barok ki ba mela le namta ka jing ka jongi. Bangin pen pau khamat ka jong me. Lemba ka jing ya ro ka jing penon buram ka jing ka jong isya me hi. Maap ki pop ki ba mesem para ki jing ka jongi. Tabu ngi pan ki ne baro ki long hak teng na pem jing Jesus Christ. Amen.